Ani, jan nong eh ne. Balei shu eh ne. Ani, ba u tung. Khamtam ka kynthei briew, ka samla briew, ka wan. Alo, shu leh shu. Leh ran re. Ani. Balei, ym da peit khana re ha ïing. Man ka step ngi ïa wan leh shu leh. Sama phi samla briew lei. Katno ka jingjah burom ka jinglehrain. Lait ki nongleit sha tiew sha wah ki kynthei ki shynrang baroh. Phim lehrain re. Man ka step ngi wan. Man ka step ngi wan. Ïa bun ba wan hangne. Wan. Ïa phi ïa don ïa tharai. Lada nangne shakhmat wat ju wan eh shuh. Shane ka lynti ka syngkien, kane ka lynti, kane ka lung, kane kaba ngi shait pyndonkam. Kane ka wah ka don hajan. Ma. Kane ka leit pathar, ngi leit pathar. Ka. Kine baroh ka ki mih na eh. Ki wan eh ne. Oh. Ym pynkhana. Ym don pynkhana re sha ïing. Em, don ka. Ka khlaw ne. Man ka sngi, man ka step kumne. Man ka sngi. Ani don bok ba nga mynta nga mut leit sum sha wah, mynstep dang step hynrei baroh shi katta ngam ju tip. Hynrei pliang nga ïaid lynti baroh shi katta nga sma u tung, sma u tung. Te mynta lei te katne phi ïa don. Peit ngan hikai ïa phi kumne. Sngap ha. Naduh mynta, wat ju leit pynkhana shuh sha kine ki lum, sha ka khlaw sha btap, shna la ka jong ka pynkhana. Namar balei, kane ka leit pynkhana sha khlaw sha btap, sha lum sha wah, lada slap kane ka pynkhana, kan tuid sha wah, bad ïa ka ha wah, ngi ïa sum, ngi ïa saiñ, ngi ïa dih, ïa ka um ruh. Ïa ka long kaba mynsaw, ka long kaba ym koit bym khiah. Bad kawei ruh, kane ka pynkhana jong phi, kin wan ki boi ki skaiñ, bad kito ki skaiñ, kito ki kti jong ki ki leh kumne, ki kit ïa kato ka jaboh ka jong phi kaba phi leit, bad kin wanrah sha ka jingbam ka jong ngi ha ki ïing ki sem hapoh shnong hapoh thaw. Kin wan dem. Bad kito ki kti jong kito ki skaiñ kiba wan dem nangto, ki kynther ha ki jingbam jong ngi, bad ki jingbam jong ngi, ngi ïa bam. Te hato ka long ka jingkoit jingkhiah haba kumta? Em. Em, kam don ka jingkoit jingkhiah. Long, ngin don ba hikai ruh te. Oh, to. Nadien nangne shakhmat, wat ju leit shuh sha lum sha wah, sha khlaw sha btap, sha kper. Te ngan batai ïa phi. Mynta na kane ka VWSC, ka Village Water Sanitation and Committee, kane ka don ka lad na ka bynta jong phi ki bym don pynkhana hapoh ka shnong ka thaw, ba ngin pynshna ïa ka pynkhana. Ngin pynshna ïa ka pynkhana, bad nadien nangto phi hi phin ym leit shuh sha lum sha wah, sha kper sha kphrah, te phin leit ha kato ka pynkhana. Bad kan long ka jingkhuid ka jingsuba ïa ka ïing ka sem jong phi, ïa ka shnong ka thaw baroh kawei. Namar kane ka jingleit pynkhana pathar ha ki lum, ha ki khlaw ki btap, ka long ka jingjah burom, ka long ka jingbym koit bym khiah, ka wanrah ïa ka lyer ka jingsmai u tung ïa ka shnong ka thaw, bad ka shnong ka thaw kan long ka shnong ka bym koit bym khiah. Te nadien nangne shakhmat phi leit ïathuh noh ha la ki jong ki ïing ki sem jong phi, ha ïing bad ha baroh ki rympei ïing. Naduh mynta ka don ka skim. Ma. Tam ine ki kynthei briew lei ki jinglehrain ki jingjah burom kaba palat te. Ngi dang tip tu ko wan mynne nga ïohi ka tu shong tu. Te nga leit noh te shapoh, la wan te shapoh don shu ne wei. Oh ïa bun ngi wan. Kynmaw noh dngong. Wat ju leit pynkhana shuh shane sha lum sha wah. Ma. To, to da dam hikai re phi da ngim tip re phi ta ka skim ba don pynkhana. Skim ïa u ngim tip re, ngi de kumne wan beit. De ba man lap re phi de ka mut. Ngim bna re ta skim. Kong, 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 ma.